Shuwa ba ngan ïaid shakhmat, nga sngew ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, uba la kyrkhu ïa nga, uba la kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei, ba la dang ïa lah ban dang ring bad pynhiar mynsiem haduh na ka khyllipmat. Baroh phar ka dei U Blei u dang ibit ban ai ïa ngi ïa ka last chance ha ka jingim ba ngi lah ban pyrkhat ïa ka lynti ïaid shakhmat. U kpa jong ka jaitbynriew ha India, u long ruh uwei na ki riewkhraw ba pawnam ha ka pyrthei, i Mahatma Gandhi, u ong, phi long ka jingkylla kaba phi kwah ban ïohi. Ki paralok, ki para shnong, ki para thaw, ki para kher, ki para mer, ngi im ha kine ki sngi haba ngi ïaid sharum shaneng, lane lada ngi don ha ki shnong ki thaw jong ngi, ha ki ïing ki sem, ha ki jingïalum lang, ki jingïalum paidbah, ha ki dukan sha, ha ki ïew ki hat, kaba ngi ïohsngew barabor sharum shaneng, ka lyer kaba kham sawa bha ha kine ki sngi ka dei, ngi kwah ïa ka jingkylla. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, u Mahatma Gandhi u ong, long ma phi ka jingkylla, ïa kata ka jingkylla kaba phi phah, ai ba kan sdang na phi, na nga hi. Namar ka jingkylla kan ym lah ban wan na lade hi, na mihngi na senngi, hynrei ka dei ban sdang na nga, na phi hi. Ngi don ha kane ka por ha kaba ka lyer jong ka election ka la sdang ban beh kyrthep, ym tang hapoh ka thaiñ War Central jong ngi, hynrei ha baroh ka ri Khasi bad Jaiñtia, na kine ki artylli ki Autonomous District Council kiba la dei ban pynïaid shakhmat ban jied thymmai pat ïa ki nongmihkhmat kiba ngi khot ki member of District Council. Te ngi ruh kum kawei na ki seng saiñ pyrthei kaba la ithuh ïa ka da ka sorkar, kaba la ithuh ïa ka da ka tnat pynïaid election, ka Voice of the People Party, ngi la rai ba ngin ïaid shakhmat ban ïashim bynta lem ha kane ka election, ban sngewkmen ba U Blei u la ïarap ïa ka party ban buh 58 tylli ki kyrtong, 29 na ka KHADC bad 29 na JHADC. Nga sngewnguh sngewburom shikatdei ïa ka seng ka Voice of the People Party, i President bad kumta i General Secretary ba ïadon kat ha kane ka por, kiwei pat ki nongïalam kiba hakhmat. Bad ryngkat ka jingïapynbeit lang da ka seng hi baroh kawei, kiba la ibit ban nominate ïa nga kum uwei na ki candidate napoh ka 2 War Central Constituency. Ka long ka jingsngew sarong ïalade shimet ba ka party ka la ibit ban kynrong ïa kane ka lyngkor, ban ibit ïa nga ban tyrwa lyngba ka party shakhmat jong phi ki paidbah. Lada phi ibit ba ngan long u shakri, na ka bynta ba ngan shakri ïa ka thaiñ 2 War Central Constituency jong ngi lyngba ki lad ki lynti, ki jingtreikam jong ka District Council hapoh JHADC. Nga ruh da kaba sngewburom sngewnguh ïa ka party bad kumjuh da ka jingpyndem ïalade ha kata kaei re kaei kaba ka ïai kynshoit, ïai kynshoit ha ka don ka jong nga. Nga shim ïa kane ka sienjam ba ngan mih shakhmat. Kam long ka sienjam kaba suk ba ngan shim. Nga hap ban ïakynduh mawsiang nyngkong ban pynkohnguh ïa ka mynsiem lade shimet, ngan ïaid ne em shakhmat. Ngam ju poi pyrkhat, ngan ïathuh ïa phi ba ngan ïaid ïa kane ka lynti. Hooid, nga ju ïashim bynta ha ka election, hynrei nga kut noh tang ba nga shu leit thep ïa ka vote, bad nangta nga leit phai sha la ïing. Hynrei ha mynsiem hi ka don hi kata ka jingkynshoit ban ïa kit ban ïa bah ïa ki kam ha ka imlang ka sahlang, la ka long hapoh ka shnong ka thaw ne ha kiwei pat ki bynta jong ka jingshakri, bad kumjuh ki kam hapoh jong ka niam ka rukom kaba nga don. Nga don ïa ka mynsiem ban ïa jrong lem ha i jinglah i barit katkum ka bor briew, nga pyrshang. Hynrei ban rung ban ïaid ïa kane ka lynti ngam ju poi pyrkhat da lade hi. Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien ngin pyrta kham jam. Ha u Prah!